अभी यहाँ में कुछ कुछ फैक्ट्रियाँ चलने लग रहा है। तो अभी ठीक है, हम लोग मान रहे हैं फैक्ट्री चल गया, वो जब बाहर से उनका ट्रांसपोर्टिंग के लिए जो भी गाड़ी आ रहा है, तो उन लोग को गवर्नमेंट का तरफ से जो जीएस रोड में जो स्कैनिंग हो रहा है, तो सिर्फ वो तो स्कैनिंग हो रहा है, लेकिन वो तो कोई ड्राइवर लोग इतना बाहर से आ रहा है, तो उनका साथ वायरस आ सक रहा है। इसी के लिए अभी हम लोग लास्ट 26 ऑफ मार्च से हम लोग यहाँ ड्यूटी कर रहा है कोविड-19 के लिए, गांव वालों का, हम लोग का सेफ्टी के लिए। लेकिन अभी जब बाहर से वो लोग आ रहा है, अभी हम लोग के लिए भी रिस्क हो रहा है कि उन लोग कैरियर भी हो सकता है। उन लोग, ठीक है, उन लोग, मैं मान रहा हूँ कि उन लोग स्कैनिंग होके आ रहा है, लेकिन वो स्कैनिंग में 100% तो वो कंफर्म नहीं है कि उन लोग नेगेटिव है बोल के। तो इसके लिए अभी हम लोग बहुत चिंतित है। तो इसके लिए मैं हम लोग का जो सरकार है, सरकार को मैं विनती करता हूँ, ये अच्छा से ये आप लोग ये करके कि जब तक ये 3 मई तक जब लॉकडाउन है, तो ये ट्रांसपोर्टिंग मेरा तरफ से, ये गांव वाला का तरफ से रिक्वेस्ट है, ये transporting at least बंद रखिए। Ki nongïalam shnong jong ki 13 tylli ki shnong da kawei ka sur ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw halor ka jingwan poi jong ki kali kit mar kiba rung lyngba ka shnong Narbong kaba don hajan ka Byrnihat. Ki la pynpaw ba nalor ba ki don ha ki jaka khappud bad ka jylla Assam bad ka jingpur jong ka jingpang COVID-19 ruh ka la nang kiew na kawei ka sngi sha kawei pat. Halor kane ka bynta, na ka liang jong kitei ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ka la long kaba ma shibun lada ka jingwan poi jong kitei ki trok kit mar na ki factory bapher bapher kiba don sha Narbong bad kiwei kiwei de ki shnong kiba don sha kane ka thaiñ, namar ym don ba lah ban tip ki driver bad ki nongbud jong kitei ki trok ki lah ban long ki agent ban wan pynpoi ïa u coronavirus sha kine ki thaiñ. Shem ïa ka jingeh hangne ba ngan pahara hangne ba ki trok ki ba nabar, ki company bym dei ki essential, bym dei ban ka marbam mardih ruh kum u silicon kitu ki dang pynjah haduh mynta ki. Wat kine kali ruh na ka liang ka DC na jingtip na ki ïoh permission, katba wan ruh ki la ïoh permission, cargo pass beit. Te ngi sdang ban pahara hangne naduh 27 tarik, bnai ba la dep, bnai ba lai, bnai March, te haduh mynta ki sngi, te mynta ha kine ki khyllipmat, kine ki shi sngi ar sngi, la bun kine ki kali nabar kum na West Bengal, na Bihar. Jingtip jong ngi, jingshisha te kum kine factory ba la ïoh permission na ka sorkar te kum ka CMJ, kitu ki shna ïa kitu ki sanitizer. Te bad katu kata company Maggi ne ki ong ka Orient Food Product, katu ruh ka namar ïa ka jingbam ïa ki ayu. Te kum kine ka Maithon, kum ka Assam Century, kum ka Pioneer, kum ka Nalari, long ym dei ki marbam, ki hangtu ki ïa pynmih u silicon ki ayu, long na ei kin ïa ïoh permission ïa kita, long ïa kata ngi sngew sah lyngngoh shane. Tang ban ïa pahara hangne ruh ngi la sngew shem shitom ha mynta. Ngi baroh ki 13 shnong ngi la shong pyrkhat hi. Mynta katu ka sngi 18 tarik ruh ngi shong pyrkhat, ngi shong meeting. Ngi mut ban ïaleit sha DC, ngi la shim jingtip hi na ki na thanat ayu, ki ong ngim lah ei ei namar tharai ki la ïoh ka bor na te nalor na ayu tang. Tang ngi pat shem ïakynduh bad ka DC, tang ngi tang ïa pyrkhat ïa ban ïakren ïa ka DC.